kumno Shillong bara hiyo tiap apa benen miet ngai filai kedang step ban ngap ya ke tien ke jong blai hoi ke por ke long ke bakim do kata ka step do kata teng tang ban pet ya ke tien ke jong blai ban puliru shisha I kumbangim don por sho la da fi song tho film song tho kata ka de ke jing shisha baka por ka step pelat do kata gini sengi menta bangi song shai pat shai la dum nahi dum pat dum la shai baka por ke stulun step do kata but mendong sedang news nem mentala jan poi ke por bangin keliap no yau news nem ni shisha ke por ke step pelat Mading tanga ai kblei fin kong shua haga kerteng u Jesus Christ ya pi ki badang ngap ya pi ru mo ya ki ba kin ngap ru kham shibit na ingo u blei na ka banta jong fi we baro eskwa am petip ya pi bagani ka khubor step kami man lagas ngi haga por san ba jem and step lada don na pedeng jong fi ki ba pimpat tip ya ka tang petip ngani ka por la fi kwa ben ngap ka khubor Potternet san ba jem and step man lagas ngi kini ki khubor step ki jumi manganget pi ai ka por ke jong pi man ngap ka tin ke jong blai manganget ka tu sngi kan long ka sngi ka bala kyrkhu fi ai khat san 4 minute nang batau try ni 4 minute teng bala pi ai ke por ke jong fi kata haga da ka sngi u blai undor kat bat pi bo unyat bat pi baro shi sngi ngai ai ke por ke jong fi ban ngap ka tin ke jong blai ban duai bat ban ya kran bo try ai por show try shua ba pin le aka na kabata ka GM ka bakin jado ka jofi ngai try ang kyrkhu fi yang suku ba fi we baro isa ka channel jaga Potternet Gospel Media Ministries mga ngai pu try ang kyrkhu fi but lada fi dan na po jala jungi na keleng am tip fi dan nang no uk try ang kyrkhu fi te hagni ka por nga kwa ban kran na ka tin ka jong blai but nga sngo ngayo diang kyrkhu la di diang tanga kwa ban samlem yung ni ka tin na ka banta jong fi Job arpuar ni khot arpusan ka ongom ni tiu budan bor baro un long ka Spah jong me bat ko rupa ka bakodor ya me kani ka ktien em ka di ka bakodor do kata ka ongom no tiu budan bor un long way utau budan bor baro un long ka Spah ya me kalong un long ka Spah jong me bat kata ka rupa ka bakodor ya me tadi ingta kani ka di ka ba tin ke jong blai ka ong ba ladangi ken U Trai ladangi nyo u ba ulong u ba koridor tam haga jim ke jongi ba uta ba don bor tam ulong u ba koridor tam haga jim ke jongi ladangi nyo u ulong shisha kum kata ka rupa haga por mendai tip ka rem ka rupa ban ya ka ksier hoi ka pertainment ata la kam rem ka ksier ke kiudor man la ka sngi tading ta kwa aban ong pi haga ni ka por ka ba menta balada fi nyau ya utau bodan bor baro la fi nyau ya bo ulong utau ba kodor ga jim ge jong fi ulong ka Spah jong fi ulong ka Spah jong fi kat wa finang U Trai kat finang nyau kor U Trai kat finang shkri U Trai kom ba ka kiudor ka serman la ga sngi u blair unang pen kiudor ge jim ge jong fi la si sha unang kyrkhu ya fi de klenti ka ba fim poi perkat but unle aka ya ka ba fim chumut dur kan Shillong la ka long biki breu kin Shillong la ka ong ho ya ka ai ka ba fi mut dur ka ai ka fi ang not fi yo ka jing rap na ki breu fi yo ka jing rap na ki mo na kita ki breu ki ba fim ju poi perkat meno mga kwa benong pi am ublay la pen kre lupai ka babatam la da fi nyau koridor si sha yo tau ba khli tam unlong ga Spah ai pi bun sin ki breu ki persyang ban ngentat yu blay bun sin ki nyau yu jisu baudei ba koridor bun sin ki nyau yu jisu tang kum breu ne kum ta ki shu nyau yu tang kum haga ustashu la ne ban shu nyau tang haga dur nga kwa benong pi kita ki ba nyau kor si sha yu Trai ki ba penan buram yu blay kita ki ba U Trai shisha U Trai unlong ka Spah yaki balada fidan U Trai fidan ya ka Spah balada fidan U Trai fidan ya ka kyrkhu balada fidan U Trai fidan lut yaki aka bat tang mapi balada fidan U Trai fila ban bu pateng ya ka taru na ka bantaki kon ki ti jong fi ngastana ta ni ka por ba ka tin ka jong blai ka ongom ni la pipuli ka sam si Spah khat san ka ongom ni ka khot khat ar ka ong U Trai ulakin mau yangi un kyrkhu yangi un kyrkhu ka yeng Israel un kyrkhu ka yeng Aaron un kyrkhu ki bishop tieng U Trai ki baret ru bat ki ba crowde to U Trai unang penroi ya pi ma pi bat ki kon chong pi
Pilong ki bala kyrkhu da U Trai ubala thau ya ka beneng bat ya ka kendo. U Trai ula ken mau yangi. Fi ladangi ken mau U Trai. Ladangi buat nengkong u ha ka jim ke jongi. Ngi syakri u da ke jing syap tieng, ngi syakri u ha ka jing janai, ngi syakri u ha men sim da ke jing shisha, bar ngi shim shisha ti U Trai ngi long serious bedu blayam. Lati kenapa U Trai ong akan mau kita. Wong no U Trai akan mau yangi un kyrkhu ke yeng Israel un kyrkhu ke yeng aran, ke yeng Israel ke yeng aran, ke khon jo aran kita ki khon. Aran di we di orang baleng do. But om tang yakin rei un kan mau ru yaki khon ki kti ki jongki. Baka babel ka ong ni un kyrkhu ki bishop tieng U Trai yaki barit ru bat ki ba crowd de. U Trai un kyrkhu ya baro ya kita ki ba nyau kor U Trai ya kita ki ba bo nengkong U Trai ya kita em ki ba khen koridor sha U Trai. U Trai ulong ga Spah yaki. Tadeng tam aku abno ifi la fidan U Trai em la biang ga jim jong fi. La film dan U Trai en kata kan ke mama. Pinyo U Trai kat ba trai le kat ba le sa haju. Sakut sa stang hagi jing tang hagi jing ele shu yam sa man la ka skim judan ka wi ka skiru ba pi i ka jing shai tang ka jing dom ba shu yam shu ja umat ktang ba maka kwa ba dong ifi ka ni ka ski ka ba mental da pi yeng pi shakri pi mani pi ro U Trai ba pi shakri shu na do ka dono am pi nga jo am pi bo yu bi nang kong am ndai ki breu pi bo nang kong mi u blai ka jing em ba jong pi la long nang kong hi ma pi ka jing em ka jong pi la pi nyau yu ta bodan bor baro shisha fi ken koridor yu ulong shisha ka Spah ya fi bat kam koridor ban ya kata ka rupa mo U Trai ulong kum ta ken ya fi ngai U Trai unang ai bor ya fi namar ba ka ktin ke jong blai ka ong U Trai un kyrkhu ti ki barit ba ki ba crowd U Trai unang penroi ya fi ma fi ba ki khon jong fi kan ma ko mo ong i fi no mane U Trai kyrkhu tang ya kita ki kimi ki kpa hanre wat ki khon fitep ado kat no blame kyrkhu pm pateng la pateng tading ta ong an kyrkhu ki khon ki jong phi an kyrkhu ki kita ki khon ki banang wan na ka ba mi na ki kpo ke jong phi ka ba mi na singka ke jong phi ong an kyrkhu tading ta la da phi shakri u blame ta am shakri sha U Trai am un kyrkhu fi ba ki khon ki jong phi ke banang wan ai ngu u blame pa iet jongai di besyakri u blai pa jongar di besyakri u blai padeng tam ngai i sha ai ga jim ga jonki ki ya bet padu blai ngai i sha ga jim ga jonki ngada sngo sarong da do pa iet bedi pa padeng ta kwa banong ifi ga ni ga sngi ga bamandang along ko mga long ru namar ba kini ki kpat men gi jongai pa jonga namar ki shakri u blai ta da ngalong kum ne ko mga ngalong ba ki khon jongali kinang long shu ki balakar khu namar ngar nga shakri u blai mga don ia kata ka jingat namar ngalayu i namar baga ktin ke jong blai ka kular ia kata tadeng tala da phile kulmar ga gm jong phi pia ikan riang phim nyau kor U Trai phile kat bamon para ba breu am ju khen snap u blai ru unum khen snap u tau breu tadeng ta kwa ban ang ifi ka ni ka sngi ka bamanta ai bu Trai un long shisha ya phi okay un long ya phi kata ka Spah un long ya phi ru uba koridor kam koridor ban ya kata ka rupa bat nganget U Trai un ai bori phi un le ki kamba aga jim be jong phi bat aga ni ka sngi rai kot lada phi ki kimi ki pa phim pat shakri u blayam bhaba shakri no lada phim pat kala bombot bhaba kala no bu nang kong wi U Trai da ai bodan bor un long usisha utoba koridor khamat jong phi un long ka Spah jong phi tadeng ta pelong you blay ka Spah jong phi tadawi ka Spah finum bread kum tu ngangit ka Spah finum suthat madan kum tu ngangit ka Spah ga jong phi vida pure khop mo finda pu pa gi jaka ha ka bang ne fila fidan yi si fi set ya ka locker ne fi du hang long no ko abnong fi U Trai ro em da ri kum ta da sumar bahai u mdei bu chu that madan bu chu bread madan ne bu chu le kat ba mon namar da fi le kat ba mon da film khen snap da film khen brio te ka ka baja ka jindo nong ka dei tau breu hi ta dei ta nganget angan ka sngi ka bamanta U Trai un kyrkhu yi phi nyau kor U Trai bu nang kong u ka gm ka jong phi we Samuel ar lai pho ka krani ka ta wong kita gi penan boram yanga dengan penan boram ken ki kita gi nyau ben yanga ta wong Trai ngaru nyau ben kel yang iki ta dei ta tip ya ni ka we le vi kwa ban i ba ka pateng jong phi kin long sha ka pateng ka kyrkhu pin i ya lagi jong ki khmat kum lo bu blai le ka gm jong phi le tang ka ta ka we
ai bau tau benon bor baro unlong ke spa jong pi but unlong shisha ken kam koridor ben kata rupa haga ji em jong fi ini dua ini ke por ka bamenta trai ngo ime ko pa haba gini khon gi jom me ko trai ki nyau kor ya me ki ken koridor ya me ki shapting ya me ki shin ran ya me trai nga duai me ne kyrkhu ini ki khon gi jong me trai ndo menda ka sngi don ki bampat kala bambot kin kala no try si siya bagian IT no alaga jong jingim kam ki kme ki kpa ban yo I bagi khon kita ki pateng ki banangwan kin long ki balak kyrkhu kin long si siya ken kita ki breu ki bahe ki bahan o play unda kyrkhu si siya kin da long si siya kin kli katadong kin nang long kita ki bahalor kita ki bahapo but try kin long ki breu ki bakraw hakmat jong me ba khmat ka prothei ngada dua ngada kyrkhu ye pi we baro ni siya ki kamba ki jong try basi sama pi long gi bala kyrkhu ki khon ki ti jong pi long bala kyrkhu ba fini I ro ki jing so bahano blay ki jing so bahana ki breu finom sa kum ju finom long kum ju kita ki jing ka ba pi don si sha kan long ka bor ya pi ba kita ki jing ye shem ke jong pi ka long ba pin ye shem ru ya blay ha ka jing ke jong pi ngada dwai ngada kyrkhu bu try unang ya lam ye pi na ka sngi ba ne ka sngi long ka bala kyrkhu ye pi ba pi IT fi rai ban bot U Trai kata kala biang ga chi im jong fi ha kerteng wi jisu nga dua nga aingu amen but amen try na kyrkhu ye pi ki khon ki kti ki jong pi ka pateng ka badang wan ga jong pi baru trahi unang kentiu ye fi ang ka wai shak tieng U Trai tip ye u nyau ye u na trai ka ni ka por fi tip am ka no pi don ka ta ka pisah ka bang ne ka no pi don hayeng ka ta ka pisah na ka spa jo fi ka yeng ka sam ga jong pi ga jaka ka putang trai fi tip ye kita ki aka baro Malah fitip kita ki aka baro fikan mau tik kita ki aka baro malah se fi pet fi nyau si nyau pi tho kita ki jingken pi biang kita ki jingken ka kwa ba no fi ki ski ko mo fikan mau ikat no ba pi don ta ka spa ka pho kan mau pi don you blay ha ga ji imi jo fi wa ju klat you blay nyau yu ba kham kor dor bani ki aka ha ga ji imi jo fi ta ngai tran kar khu yi pi in sai shem yang ta sai ga ski ha ga ba khubor no trai khubla shi bon blay ju so lor kan fi amen